kubor nakaslem jong unongsan hima. Sashi sen pat kinong yalam jong kasnong umroy madan mentakas ngi kila mi ban pensyai pa ba abyang hagabede ba kajing temu ban snai ga surok saulan lani folin na umyam chamalidor halor kajing keno jong ki katu kat ningut ki rangba bakalenti ya lani ka alignment ga benta ban snai ga tega surok ka kta ya ki telong umbam umdi jong kasnong uba alambor lang makri rangba snong ba uba ban shan scam renja habaya keren bat kinong thok khubor kila ong baka jinglet jurep jong kita ki reorang ba ki balakin thok persya ya ka snong kum ka snong hi kam dan jing tip satya na mar ka jing shisha na kaliang jong ki kum kinong yalam snong kidang up ya ka jingwan jurep jong ki breo na ka office trekam jong deputy commissioner ka ribhoy pan le ya ka takakam kumba kila da ban ujor bat ba utay deputy commissioner ulada ban kular haki ban jurem halor kini ka benta kini kinong ilam snong kila ongru bakini ki rangba ki belong kinong kentho kim dei shu ban shule kum ki klung kena henroi bakin le kum ki rangba ne kum kinong ilam snong hi bat ki kwa ban penpau baka snong kalong ka bayatli kawai bandon ka jinge it yabha amban shu ya kawang kti hakilat patai khubor bat kumba uba CL masharing udairu uwai ni gidkhot ka dorbar snong Kidonya kajing kermen bo unwan sa kajing ilang snong but banyak keren ha kabasit basay na kabenta kajing baha ba kajing mentoy lang jong kipat ba nong song snong baro kaway ha kabide bat kajing mi biang ka media kabahnin gasngi kabala kentoru ya kinong kit kam snong kibamenta te an pensyai kendiat dah bede buat kata hak benkong mensua lawan ban survey na ketika existing keberim tebat hadin nadu mensip stem ngiyo kajing teba ka alignment bat mai na syate syaring lum ru kawan te kampat wan hi da kajing tho kapati kena sya ka dor bar snong ru ba lakan ya na ka existing keberim ne na ka bat mai ya kata kampat don ka finalize nang nuru te Maria pernah ya kata hi ngilale wud na kaliang kador barsnong ban tho saudisi ban pentip bayok kakta ya kata ka umbam undi te kumbalap pensyai men hagani ha katu ka baladep ha ka lengba ki media ru ngaladep hi banong ba ya kitarik ki ngaladep ban batai hang tu te kalong ba mentala da kawan nang ta lese kabu jingma tingila bu hi gitu ki jing tho te kala nakaliang bisiru ula pentip sya ka NHIDCL ba yo kalong kumta ula pentip ya kata ka jingtho ka bu pha ru la pha return biang sya ka dor bar ngilayo ya ka receive te kamde ka bangingi thep haduli la ngi thep apla kum balami ya kita long khubor menin kasngi te nrei haba kata ka alignment kawan nang ta te nakaliang ka NHIDCL kila wan biang sai sisien ngatrai kumba arbnai ne kumta la kila dep ban wan re inquiry biang ya kate ka jaka ba lalap ba kala jengai kumba sanpho mitar ai na kate ka susum te haba kala lai kumta ngim ong bat ngim la ban batai start ba kan kta ne kam kta te renga klem ong ru ba kan wan kata ka flyover renga suong le se la bangin approach mon kum nang lang kasnong hadien ba lada kamdon option na way let's say nang te bet kan de kita ka option telak ban approach da kumnu ru ya kita department ba kinwan ya kata ban le hak bede ban baha kamiat ya kata ka umbam umdi te om kumban ya batai start da mono tengah try na kaliang kinong kit kam snong kumde hi kita ki expert ki balak ban batai bakala jengai sanpho mitar te kanum kta syu tengah try na kaliang jong iba CL masharing lani iba timur benyang ru imla ban batai start kum ki expert bala dawan kan satwa kumta kan sale kumta henrei na kaliang iba CL masharing ba iba timur benyang ila dep ban pelat ha ki telung khubor boper hak arpho terik jong uni hi bunai ba kita aku beli edisi bau lolong balak keloi banwan ni ka por ni nakaliang jong ngaku merambak senang lembat ki kat senang sikit keri senang ke kabdi bat kajing mi ya ka bor lembah jong tu ki
jurung ba kibla penmi menen sngi ngidan biang ban pensai na kalian jong kadar barsnong lomba ya ke ka ba kila pen mi aki media na ka benta jong ke sus ya ka jingwan ka jong pi ya ka ban jurip bat ki media te na kalian jongi kum ki kum kadar barsnong ni klem ya dar kat bat ki te ha ka bidai pat bat chur bangil yu i ban ya tu ka kubor te na kalian jongi sngo sudan ban pen sngo namar ba kat kum ka jinglit bu jong pi ha ka tu ka banungkong ya ka komplain so disi lo kular ya ki ba udisi hun pha e gibreu ban wan pej wan mi rangkat bat kasnong hari ya te jaka te nak liang jong kasnong i ap kmi lenti ya kata ya ka bakin ya wan biang ya ka bakin ya pej lam bat ngi kasnong bat ki bat udisi bat gibreu jong disi knang ya ba upat bat nok jong snong unyo ya ka jingsai ka bat kna te ha ka jingwan ka jong ki menin te nak liang jong ngim ngim nom sui bat ba ya ka ba ka ba kila pen so kila pha pat cha ki media te ngi don ban pen sai ba ngin yai ap hi ya ta ka por ka ba udisi hi un pha ya ta gi breu ki jong ki na kaliang jong ko office bakin ya pe ya kmi lang bat ngi bat ki breu na ka office jong udisi te kniat ha ka bodor ita ide na benta jong ko te khusus ya kniat pat ha ka bide ban pen sai pat ya ka jiwan jong ni ko forlin kumba laong dai ba timar banyang namar ba kan ko forlin kalawan na du nalat roy hadu te beli ba ka kiu pat sete selum badon kasus jong kasnong Ramadan dengan su pensai yang ni namar ba na kaliang jong ngi kum kasnong ngim tip ya kata haba ka sorkar ka penyai ya kan ya kalain lengba kasnong umdok berthi ka ba pen kiu pat sate selum ban poi lem sakani ka jaka jong kasnong madan ka jungi bat kunju uruk seduk sate senong laban nakin nalum te ha ka bidi bat ka jingtip kham banyak te ngat harai lade ban keli na ka office jong DC ba bale ba ka kiu pat ha bukut jong kom ka kiu no selum bale kamwan na po surok ka berim kum balaong iba timar banyang na kaliang jongi ro lada kawan hinam do berti na ka berim tolong hasnong mo Ramadan ro kan hap hiban wan na ka berim ketang ba ulah pen kiu no nang te nam do berti station yang jadi nak ta ka daw long ba kangat no ya ka te ka susum ku jongi ya ke ba bahatam na ka benta jong upat ba nong song sunong tolong ni an ni ap mi lenti ya kata ka ba udisi un pha ya kibreu rekat bat ngi kisnong bat ki kinong libu komplain bangin ya pe ya mi bahaya te ke jaka la ka du sisane la dawan kata ka forlin ne kat kum kalan ka bakila pen i long bakahyar serum ya kan laj lada kan laj hite na kaliang jingi kisnong tingin ong kumno tambang mi lenti pat long ba udisi bat kibor penia kibor kiban company kaban snai ka te long ba kan le ya ka bahan ka bahatam knang ba pat ba nong snong jongi unom du ya ka te kum malaya tak ditai di pensai na kalian